Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinohikai ad hoc hapok Shatri, Joka Federation of All School Teachers of Meghalaya, hakini gikandiat tayo, kila penong ya kajingyaki, dak basyong kalan mongor hapalau Joka office rei kam ke embos, bandawana ke sorkar ban penkiyo ya kajingsiyo, hendrai ke sorkar kampat khot ya kren, haduk kini kisngi. Nakaliang kinong yalam ka fastom, habaya kren sikilat patay kubor, hasilong press club, kila penpau ba kila syem ya karai ban penlong da kajing yalang, kabahe haka arpu artarik uyayong, bat penlong ru da karali. Nakaliang kinong yalam kila khot lawer ya barok kinong hikai ad hoc, badia ki kena skol barem, banyawan banya snok tilang hakatei kajing yalang. Di akani kapor kadaw bangiwan bangin ay akani ka press conference kalong ba kumba pitep hi ba mentala shibanai nilai syong te khmat jong ketika embus office bangin persya ya ka sorkar ba kam shimla sngap ya kita kijing dawa jongi haka bangila dawa khatnyo tarik jong kala lingkot mentaus nam ba ka sorkar kan kentiu no ya ka kardan jongi nak ad hoc sya ka deficit bat haka khat pratrik ka bangila ya kendu bat u officer sorkar u amros marak haka bangi yo ban ya kran bat u bat nilai yo ban ya pleu jumut bat nilai yo ru ban pha ka proposal hendrai hadu menta kata ka proposal ka bangi pha syai sa amros 4.0 ru tekumta nadu ka arpui tarik jong u march nila ya lumlang ya ki dukhat nohikai jong ka ad hoc na kaleng ka jalla Meghalaya ba nila ya pelong ya ka jingyalang te hamadan malki te hadian kata nilai don ya kan ka sit in demonstration ante ya khmat jong ka embus office balashi banai ka sorkar kampat don kata ka response naka tikumta hakani ka arpu artarik jong u April ngin sa pelong biang ya kan ni ka jingyalang ka bahe bat ngin sa ya chunan ru da ka rally hakani ka jingyalang nila ya wer ya baro kinong hekai ad hoc na baro ka jela Meghalaya hi baro kawai hakabangi don kumba prahajar ngut kinong hikai ad hoc bangila ya weru ya ki kena school ki beriki ex students baginya wan baginya sno kilang hakanika jingyalang jongi tekumta hakanika por iwan bangin kerpat ru na ki kemi ki kpa ki parlok parojor ki ba deiru ki ba ya don lang hakanika jela Meghalaya ki baginya smutu ya kata ka jingjenjar jong kinong hikai bat baginya wan chakmat baginya sno kilang baginya support ya kata ka jing dawa jongi naka sorkar te kumba pitep hi ba kinong hikai LP ki yo tangkat arajar kinong hikai UP ki yo kandriu kinong hikai secondary ki yo arpau bat kinong hikai high secondary ki yo arpusau bat nadu kasnam arajar kandriu hadu menta kampat don kanu ka enhancement ani kampat don kanu ka increment te kumta ngilaya dawa naka sorkar baka sorkar kelale menti te ngiru ngila kujungut banginya chakmat akan ni karali bat ba ninya le bet hadu banginda yo ya kata ka ka bangila dawa kacing dawa jongi menta naka sorkar kalong ba kan ya kata ka enhancement yangi ka ba khat prahajar kulum namenta ki LP UP secondary par high secondary bat ka 100% ka increment manla usnam tingidang ya up ya kajubab nang ka sorkar haka ba ya dei kata nilai kendu biang bat u officer jong ka sorkar sa amros ba nginya budin ba la ka sorkar kala penteri kamne kala donem kata ka draft haka mi jong ka sorkar bahkan penteri kami kita kijing dawa jongi dei haka ba ngia kendu bat u sa amros ni syam ba nak office jong sa amros 4 don kanu kata ka proposal kepala papat sya ka sorkar lan syau menteri rang ba badi pet ya ka puli puti lani syau menteri rang ba ka jela usa kontrak sangma ubadi ban pet ya ka finance de hadu menta kampat don kanu kata ka initiative na kaliang jong ka office jong isa ambros sya ka sorkar bat kumjuru ngila yo hiba nginya pensngo sya ka sorkar mar persya lingba ka media bat ngila yo iru ba i sa lakmen rumboi ila ong ha ka media ba kan sadon kata ka enhancement hendrai tepat lanu di ladangi kertiang dien kendiat haus nam arajar ka khandai u menteri rang badu jong ka jella u
Konrad ke sangma uloong te hamadan malki ba ya kani ka kendrum kendram jong ki ad hoc on sa penbit penbiang no nadu katu kasnam hi hau benai November jong kasnam arajar kha khandai handai nadu ka arajar kha khandai hadu menta 4 don kata ka bangi i ka jing trekam na kaliang jong ka sarkar ba kumba phi i man kapor ba ki media ki shim interview ya isa lakmen rumboy ni i ba isa lakmen rumboy yong ba ka government kadang examen te mentala laisnam kalayat te hadu katnu gan kata ka government kan examen balai ba kata ka proposal jungi omla shuban pentrekam bat khandiat ru ladangi phai sha kamang tingka ka government hi ka ong ba kamdan pisah te lada ka government kamdan pisah te ladangi phai tang sha ka tax hakini ki hindus nam kila bun bha ki tax wat ka state jungi ru kala introduce ya kata ka SGST te na kata ka baro ka tax ka baka sarkar jala khalum lai percent na kita ka tax ka badi ka ses tax jong ka education ka di banya cha ka education kata sha ka LP UP secondary bar high secondary te lada ha kini ki hindri usnam ka ses tax la lum ba kata ka jinglum jong kata ses tax ka lakeu te balai pat ka tulop jong kino hikai ad hoc kadang sakut kumju te sakawairu ba kumban chubenrap ba mencim senam kalami ru ketuk report hakaba ka sarkar jong ka jilla kalapan phai pat sanajar arspa saupo point lai phukror sha ka sarkar pedeng namar ba kamla ban aya kata ka utilization certificate te ka jingkali ka ba ngidon banbu kalong ba balai ka sarkar ka pen phai kata ka pisa haba ka jilla kamdon pisa te lada ka pen phai kata ka pisa kamur ka jilla ka bun pisa te syaikin kata ka pisa but syai kata ka ses tax kablalum hakini ki hinreus nam balada ka sarkar kamla ban kan pensyai luar kata te kemut ngi don hok ken ba ngindawa ya kata ka jing pensyai no ka sarkar bat ngidon hok ken bangindawa ya kata ka enhancement ka bangi dei hok bangin yo hakini ki hinreus nam pihak ka ba ya dei bat ka sarkar haba salah kemen rumboy ila ong ba kasarkar kanumla bahkan upgrade ya kini ki ad hoc syaka kedan defisit kawai kadaw kabangai i kalong ba kasarkaru kadang kluma jimut ba katnu kapisa kadon bat katnu kapisa kan hak ban pendut ladangi phai syaka budget session mencem senam isalah kemen rumboy ila ong ba ban kentiu ya ki ad hoc school ad hoc syaka kedan defisit on don kam kumba sans pak crore baladangi phai syakani ka budget session ka bathmai I ong ba andon kam news pak crore tang ba katkum ka jingkhan jungi pada katkum ka jingkhan jungi ka sarkar ka don kam tang kumba ars pa sanpho crore hado saus pak crore kata ngi shubu latlut kata ka ars pa sanpho hado saus pak crore kata ba ngi ong kumta kalong ba kidon kini ki sekolah kini hindus nam kidon ki sekolah ki bala yo ya kata ka kardan ad hoc ba kidon du kino hikai thamai ki bala yo ya kata ka kardan ad hoc telarang ishim kulum ha ka jalla jungi hi kidon prahajar duna kino hikai ad hoc te ngathrai ba ka sarkaru kadang kulumar jimut ba katnu shisha ka de kata ka pisa ka ba haban pelut ha kini kino hikai ad hoc ban pen kentiu ki syaka kardan deficit but balai kadan kani ka jing kulumar kumni lese ki officer sarkar ki batrai badai pet ya ka finance ki badai ban jot out ikni ki finance ki badai ban penyat bat ki da badai ban khmi ikni ki pisa tingkai lese makiru kimlong shai bat balai kimlong shai kata te kim tep hi maki ba namar ba katkum ka jingi jungi ba ladangi don kam tang kumba aspa sanpau hado kumba saus pa crore kumba lada ka sarkar ka ai kata ka budget ka bah news pak crore kala long double kan kata kamu ke babakla de lada ka jing pelut ka de tang kumba lais pak sanpau crore kat ba ka bill ba ai bede ka de news pak crore te hoken ka sarkar de ken ba kanumla ba kan pengentiu yang isya kata ka kardan deficit hendrai lada ka sarkar ka khmi bha bat ka pet bha ya kani ka finance kani ka wan hina du na khli na ka finance kepala de pet hi da menteri rang ba du jong ka jalla jungi usa Konrad ke sama lada de nang tu syapo kini ki officer ki bureaucrats bagini kita ki badi ban khmi ka tu lada ki la bakin aya kata ka amount ka badai bat ka biang ngatrai ka jalla jungi bat ki nohika ya ka jalla jungi kinom hak ban phai
syaka sarkar man la kapor bandawa haki surok singkin naman ta ka hok jungki